Kubor nakaslem jong unongsan Hima. National Working President Kheiñ National People's Party Jim Sangma ulapan pau ya kajing persya kabajur halor kajing syak nyon ben kajing syak thombor ba kajing syak kiambian jong arngut ki sestar ka Balang Katholik hajala Chhattisgarh Jim sakaran san ex ulaong ba kum kini ki kam ki bashir khai kilong kum kajing thmu ban penshitom bat penpra ya kajing long lat luat bat kasen shar pat ba jong kari India Hagajing tho bala tho akaran san X Jim Sangma ulaong ba ka NPP ka penram jor ya kani kajing syak penshitom bat kajing syak kem ju kini ki arnut ki sister hagajing syak keno di ki kam ki bam dan nong rim kini ki kam kem dei satya ban syak priang ha ke emlang salang ka basen shar ka riti sen shar pat ba bat ka ba buram ya kajing et jong baro Jim ulaong ru ba kani ka pen I kajing bam Kheiñ ya kajing no Synñiang ka ba kraw jong ki missionary kristan ha ki spa snem ki bala let no sya ka puli puthi ka kwat ka khya bat ka roi ka par jong ki jat ban riu ret pa hapo kari shu Jim ulaong ru ba kajing thombor ki nyam bat kajing le persya ki pat ba ki ba em ha kajing suk bat jing shakri kim dei tang ki kam ki ba khta ya ka an ba kajing penyat hok henrei ki dei ru ki Jingkem ben ya ki jing trailang jongi kom ka emlang salang bat ka riti senshar pat ba Jim ulaong ba ka National People's Party ka karpat ya ka sarkar Chhattisgarh bakan penlong da ka jing toket ha ka ransan bishar ka balat luoj bat ka bakhuot ban pinshitom ya ki tu ki badon kti ha ka ni ka kam klem da khmi ya ka jing ya dei jongki batnu ha kanu ka bentah ka NPP ka kenturu ya ka sarkar pedeng bat ya ka National Commission for Minorities bakin shimkhya da ka suo moto ban penek pensa ya ka jing shngan jong ki ret pan bat ban khanglat ya kum kini ki jingja bakin dang ja shu ka jing yar bha jong ka India ka don ka jing ya trailang jong ki nyam papher ba ka jing thombor ki ret pa ret nyam ka kta ya ka mensim jong kari